Sa shisien nga ai biang sa kawei pat ka jingkhublei. Kata ka long na bynta jong i mei i pa ba ki la dap 50 snem ka jingïathoh shongkurim ka jong ki. Kata naduh 14 tarik jong u bnai January 1976 haduh mynta u snem 2026, 14 tarik bnai January, ki la ïoh ban rakhe ïa ka Golden Jubilee jong ka jingïathoh shongkurim ka jong ki. Te nga ainguh ïa U Blei ba wat la kim shym la don ryngkat bad nga ha kane ka por, hynrei nga la ong ïa ki shuwa ba ngan wan shane, mei papa, phim lah ban wan ryngkat bad nga, hynrei kawei kaba nga kwah ban kyrpad ïa phi ka long ba nga tip ba ka mynsiem bad ka jingduwai ki jong phi ki don lem don ryngkat bad nga. Te hynrei to phah lang seh kawei ka message na ka bynta kata ka jingdap 50 snem ka jong phi ïa ka jingïathoh shongkurim. Sa kawei ka message ba ngan pynsngew ha ki video ki jong nga hangne hapoh Philippines. Te ki la phah ïa kawei ka video bad kata ka, ki la phah ïa kawei ka message bad kata ka message ka long shaphang ka jingïeit, ka jingsuk bad ka jingkmen kiba long ka spah mynsiem. Ka spah mynsiem kaba ym lah ban tuh noh, ym lah ban rong noh dano dano ïa kata, hynrei ka dei ka spah mynsiem kaba khraw tam. Te ka jingïeit kan ym duh noh lano lano ruh lada ngi pynshong nongrim ïa kata ka jingïeit ha U Jisu Khrist uba long u mawsiang ba skhem. Te nga ainguh ïa U Blei ba uba la pyndon ryngkat ïa i mei bad ïa i pa ha kine ki 50 snem kaba ki briew bunsien hi kim ïoh ban ïarakhe ïa kaba kum kata ka snem ban ïadon lang arngut shi tnga mo. Te hynrei i mei bad i pa pat ki la ïoh ban rakhe 50 snem. Te nga ngeit ba ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei, dei ka jingaiei ka jong U Blei kaba la buh ïa ki haduh kata ka karta. I mei i la don kumba 73 snem, i pa i la don kumba 79 snem. Te haduh mynta to ki la tymmen, ki la noh ka bor. Te hynrei nga ngeit ba U Blei un dang buh ïa ki lada long kaba lah lei sa kumba 25 lane 50 snem biang ruh lada long kaba lah. Hynrei kata ka shong ha ka mon ka jong U Blei. Hynrei katne nga la heh la san, nga la dap 30 snem, i mei bad i pa ki la ïathoh shongkurim la 50 snem. Te ka dei ka jingaiei. Kam dei shuh kaei kaei hynrei ka dei ka jingaiei ka jong U Blei. Te khublei shibun. Khamtam ïa i mei bad i pa, ki hynmen ki jong nga baroh, bad nga ainguh ïa U Blei.